Iroi try sesin pat ngai kle pi baro agerteng kepadan bortam ke jong Jesu. Ke ha ke video ngakwa bangan pentep shapi. Kiba jupet ya ke channel ke jonga bat kam tam kitu kiba kwa bani kendu yang ngamar khmat. Te don bon kiba kwa ban kendu yang ngamar khmat te henre namar bagi chat bon bhai kini kinong phone na em. Te dala keren bru kum to boro sisi kemet kala than. Te ya ubriu te labu pot temo. Te kemut ladang ala ya phone bat kibriu ngamla suban kendu i kibriu. Ladang ala kendu bat kibriu ngamla suban ya phone bat kibriu. Te labun snem ngala su kendu ba ye kibriu tang ha phone bat kiba kendu mar khmat ya nga kemut tengkat bat chisin chite yo kum to ha kasi sejan. Te mentapat kala de kapor ke chung uble kaba nganom la su bangan ye kren bat pi lang bagi phone calls ki jong pi te nakabenta ki matching duai phila ban chupa message nga phila ban comments ha po inbox YouTube jonga lani phila ban ayu phila ban chupa ye ki matching duai jong pi ha po ka WhatsApp ka jonga te ha kapor ka banga shong duai namanga shong duai be da pun kam kat no ru te ha to kapor ngan sara ikitu ki jing duai ha khmat jong uble nakabenta ka jong pi te wat nam sngoi ai namar ba kin sadon de kinong bat phone te kamut pinam yo shu ba pin yakran bat nga te rei na kabata ki jing don kam shphang ki dawai ki da shin shphang ki jaka ki number phone ki ba pher gumno banta phila kali ne ki tu ki khna te ngala dep shna da ka videos ki ba pon ten sa sen be ki tu ki videos gumno phenta namar ba na do la shai ngan sakendu brieu no ben te kapor kan de bet khat we baji haduh san baji te menta kasngi kedega kat no tarik khat pratarik de menta si kedega khat pratarik ubna pasau usnam arhajar arpsan te nadu menta kasngi kemot ngan sakendu briu na bet man la kasngi kan mau bahai kini kasngi ka bangam la ban kendu kade kasngi baar bat kasngi thoding ka bangam la bangan ya kendu briu te wat la kataru namar babel da phishuan la kawan yo ba kaja kumno yo nga kum dan kamlet kerke shano te ka bha ba pen ye thu shwaya nga don ne em te la da nga ong ye phi 1 phila ban 1 ken te nakabenta kitu ki ba ban kli kong ngan ban kendu i phi la shai philap ne em pen pha be hapo ka message kum to ha to message pe kum to te nakabenta ki matching duai bat nakabenta kumno pendan kami ki dawai phila ban pha be hapo WhatsApp khnang bangan ngan sngo tho pada wan ka message hapo ka message ka de nakabenta ki briu ki bakwa pani kendu bat nga te ladang ala reply nga ongi phi 1 te sa 1 te ladang ngam reply te wat nom 1 namar bale namar ba yo let's say ngam don re hayeng te kamot sa shukan mau bet kasngi ba ar kasngi tho ding bat kasngi utrai ka bangam la re bangan ye kendu briu te phila ban wani kendu yanga compare phi wan shim da wai ru phila ban wani kendu yanga phi don kam kinu ki matching du wai ki ba phi don kam ban ye tho phila ban wan te ki don ki ba phone ki ba jukli yanga barabor kong phi shim pai du wai ka no te ngan kren da ka ba shai ngi de ki briu ki jong ublei te ngim ju shim pisare ha bangi ni penduai bit kum to te ki to pat ki ba don hi ka men sim bakin ai kamut ngalabu katu ka senduk hang to ka senduk jingken show bat na katu pat nga ju siu tu lop ya kini kinong duai nga siu tu lop ya iba ngabu ban duai na kabta bari na kabta kari ba ka jaben rio te ki ba don ki ai compare shi photing kan ne ar photing kan ne hispa ar spa kata kadika jingdon ka jongki tele se kim don ru phim dei ban le ran julele re ublei u penkhia ap tengi ru ngi duai a ngim dei ra bangi penduai brio nakabenta ka pisa hanre ka pisa ngi pentre kam ya kam ka jong ublei bat lada pi ai ru pi ai show ublei lada phim ai ru phim ai na maro phim don te haba klem don te pin chukwa pen i kata ka jing sngo sarong ba phi wan kan do i shakri jong play phi ai ba kin duai ba ya phi umde kum ta la da phi prakhat da ki jing ai jong phi on duai te la long kum ba shu thi e ka jing duai te kam long ka ba dei han re la da phi don ka man siem ban ai te ai be cha ka kam jong play te la da phim don ru phim ju dei re ba phin le ran na ne ba phin
ba phin thau ye jing duai ki jongi da ka ba phi ai ya ka pisa ka jong phi te kam long re ken ka ba dei te ngala bo be ka tu ka jing ai ngo hang to ki ba wan chim da wai hang ne ki don ki ba da tam shi phau ar phau ki ong thap no sha jing ai ngo ka ta ka shong ka mon jong phi te han re lada phim don ru jule le re wat jule ran re na mar ba dei re ba namaro phi ai ngin duai ya phi da phi ai ru ngi duai la da phim ai ru ngi duai la da phi ai ru phi ai uble la da phim ai ru phim ai namaro phim don te kam don kata ka jing dawa pisa nama la da don ka jing dawa pisa te kata kamut la bakla kan kata ka rukum syakri ble kam long re ka badai bat ka pisa ka ba mi nang toru ka de ban let bet chaka jaka ka ba de ban let kam de ban let bakla kan gitu ka pisa te sale kum ta ken sa ya thu shwa pat shwa phin wan nama la bun brio than ru kamut kan shem jing em ban ye kynduh brio te phila ban ong kong long an wan la shai kum ta te ngaru nga ong wan te kamut phila kan man wan te la shai ke ka si sa jan ka banga ju kynduh brio hi tangba kan mau ye ni ka por la da phi wan kloi palat nga nam la nama ble nga hap ban duai nga hap ban pudewai bol nga hap ban chakri yu ble te khat wei baji haduh san baji wat no wan palat ye ka por lane wat no wan kloi ka por tang ba la da phi kwa tang ki da wai phila ban wan ha ka no ka por ru mle re tang ba ban ye kynduh ye nga ka de be ha ka ta ko rukom te da kwa patang ka da wai phi yo be ha ka no ka por ru kam le re phila ban wan te ki da wai ki ba ngi bo ha po mot pran ngi bo sha nong ston ngi bo sha maureng kneng ngi bo sha nong po ngi bo sha mai rang sha nong ston sha khle rian sha so kum phor ngi bo sha la rem ngi bo kleng sau dong kanika ri khasi cha po so ra te sale kum ta ken te ki jing pang paro ngi pynduwai te ki jing pang ki ba kumnu ru ngi kloi bat pynduwai na ka benda ka jong phi te long la luot phila ban wan te shim una wa phone ngan ai phi kan mau ye kani ka wei nak ka benta ban ye kynduh bat nga pha ha po message nak ka benta ki mat jing duai bat ki jing post new ki jong phi la dangala ban jubab ngan jubab la dangam la ban jubab wa nam thau namar pa la dangala ye kren brio baro hisngi nganam la da ban kren than namar ka shat pang ka shadem la da kren palan te PUEM ki nong hi kai school ru ki don da ka por kamot la da khandai baji ki long school kamot tang lai baji ki la pynduwai em ya ka school ka jong ki te ngaru nganam la kan bangan chukren be baro hisngi lani ngan shuya phun brio be baro hisngi ka king khle ka long chinchar ha ka jabeng ru te na banta ki jing post new te phila ban comments be ha po ayu phila ban comments be ha to ha po YouTube te la dangala ban jubab ngan jubab te la dangam la te wat nam thau namar pangade tang ka breu namar pala dangala kynduh breu te dadap ye kynduh breu nga hap lut por sabat ublei nga hap an pech saki wei ki kam khandia khan soi te kamuk nga nam la shu te wat nam thau kan ye ka jing bam la ka jonga te kini ki ba don kam kum no banta ki da wai ki da shin ru phila pha be kum to ha po WhatsApp jonga te kamun ha kata ko rukom te ki ba kwa kynduh mar khmat te syukun mau ngan ban si ban ya kata ka ju hi sngi ba ar ngim ju kynduh brio sngi utrai sngi tho ding te han re ha ki wei ki sngi ru message huwa khnang ba phinnum leno e ha phi wan shani bat let's kan poi ka por ka ba ngala dep ka yeng chate hoi hadu man ta kam pat dep namar ba du na nong tre te bha ba phi ong shwa hi khnang ba phinnum sap e ken ka jingwan ka jong phi te uble ka jing sok uni ban kur khu philang ba ro ya ro itura